close to the eternal road. Roy try, ngai ngui sha you try. Hakan ni singi laban wan biang syaki yeng ke jongfi limba kan ni program juga potnet. Bagi dapri yang subai fi baro ki nongpet hakan ni singi haga kerteng ke jong Jesus Christ ublong ton nongpet im jungi. Sisa ngi aingu ba fi omat sibun ke jingkerku limba kan ni discussion bangi yo ban discuss hakan ni teo bladap limba kan ni htien ke jong blai. Ni sisa ni ki comments ke jong fi haga to ka program ke jongi. Bagi dap dak men sim ke comment hey bagi i ba ka htien ke jong blai. Pifi omat ikata ka jingkerku. Barakan ikat sengirung isu komen bagidan bagi kan ikat studio I pastor pi maulam kumjuri I pastor bantai hey bagi let biang menpet kat kum kan ikat ketien ke jong play ya kata pang pering bagi labu kan ikat sengi ki burio ki bakumno ngilong bat ida priang subhai fi pastor berongot akan ikat sengi ha kerteng ke jong Jesus no penim jingi nginget sisa bagi ni ki bapet ru ya kan ikat program juga potnet ki omat sibun ke jingker kulim bagi jingi kai ki jong fi pastor nak kan ikat ketien ke jong play bat akan ikat sengirung in let benpet ba kumno kita ki brio ngilong yin pe ke Bible ke kren bar ke Bible ke pensyai yangi hagan ka singi bar ka kwaban kali hagan ka jingkali ni pastor ma pastor kat kum ka tien ka jong blay filaban pensyai ya kini ki nong pe ki jong ni ka singi pilong ki brio ki ba kumno so kemen ban yo I ya pi pastor rang boy pastor tai bangin yo don biang kumne bar kam ta me ya kan ka phang ka ba sotonat be piora pilong ki brio ki ba kumno But shop ngin sutu ngilong ki bakumno ne ki bapek pilong bakumno ngin haban itu shua ngidei mano lam dang ngapat itu ya la dia kumno ngan tip ngadei bakumno pat mo dei nama kata upol ru ong haka si ka ba ar nong korin nong ka ba khatlai da khat basan to yet ya la dia la pidon nem jinget ka mut haban yet shua ya la dia ngalong ubriu bakumno hakane ke singi nganget kini ka phangan non ra ya kata nama ubriu dan bonjat apa ke Bible kam tame kada batai capang ubriu dei mano bo blai ulat hau ya ubriu hagel nong ka ba nengkong nang kitab Genesis hal nong ka ba ar ai ui ka met ka badai ne ka kundo bat ubo i tau ubriu haka pereden bo tau dei ubriu bo blai bo tau bat ka jing sedang jia ka jing tau ka jong ubriu ka ong udei bula srem haka dor jongi hi blai ong mar yo tau ubriu ai ka met bat ya kata ka met uai ka yeng haga keper eden but nang tau ay ka long yeng yo tau brio hanrangi haban yet shwa yala dia ngilong ki bakumno but kawai gede haba blay wa ngi pat kani ka mat yang i hakni ka slakando ukmi lenti be nang ngi pat mangindon ki so lama haka kendo mo kana haka kendo kede bandon be uso de ubami nau tau kendo ladam dei kum ta ka bamon ukundo ude ubayap dei kata ki brio ki bayap kimla kimdan ni Yesu maki kimdan jinglong kimdan ni Yesu so radang idi ki em ngilong ki brio ki bakumno ni sei ki so ki bakumno bar ka tin jong blair ka ong mo story kata Bible ka kren shai kata ka ong bala dangi pulina ka gospel Matthew no menyo ni de khot ka ba khat san ter ke tu sumar ni gino itu palam ler bakin wan ki Jacob sni lang brat rei hapo jong ki long ki suri bapenjat Nagi sok jong ki fin itu iki ki brio ki ba ju khat iki sok wan nagi ding sya la ni ki sok dombon nagi nyut sya kum tau ding ba bro usai sok ba han rei uding ba man usai sok ba man uding ba umla ban sai sok ba man lem ni uding ba man umla ban sai sok ba uding baro bam sai sok ba on katna on brat ru ha ka ding ba kum ta nagi sok jong ki fin itu iki Kamut na kiso jong ki fin itu yaki. Tadeng tangi haban pet ya kiso na kita kibreu ki dei ki bakumno baladangi pet la itu yaki ki dei ki bakumno na kiso. Kam dei na ka ka ba ki kam ya la de. Mo bon ki bakam mangidi ki nong buat jong Jesus Christ bon ki bakam ngidi ki Kristan hendengin pet pat kan ya ka jingem ka jong ki don ya kita kiso ki bolong ka kum ka tin ka jong blai. Maka babel ki kran ni katar mo ki so ki jong mensim dan na kum kita ha kita ki breu kai haba fikiran pastor ni sipang udi itu ni so but kani ka kento bet yaki kristane yaki wei yo breu be ta nai long ham de wan shu ong betang kristan up generalize kani borokat ngi su thu ni ka wei ba ubreu udai be ka kendo gom la ong i pastor no menne bla thau you naga kendo ba ulong breu ha ga dor gi sriem ga jong blai hi tu breu ha ba ulalong dei ulalong niam lupa te ni ulalong lupa kata ka jinget na kata ka jinget
Itip ya kita balabu yu keper eden bad keper eden boleh pop yu blay badeng ta ba ula syaberu na ta keper bad kala dukut ke jinga dai. Bad ba kala dukut ke jinga dai. Kani ka khandau am kayap. Kanum la ban sai so. Kayap no. Mar ba blay kala dukut kata ke jinga dai. Kecil deh. Kani mau pasal kembali ayo so yo mo ya kani koi ka kecil lap ke boong ba. Habala syem ya kedokhan po duriau. Kedokha kanum la ben em haring ko. Habala put yu dieng no tenrai. U dieng num la ben em. Berkumjuru haba ubri ujngai no blay. Ubri ru num la ben em. Berkumjuru haba yo ubri ula jngai no blay. Ubri kamu blay uniap bet. Kadai ba pi ong fi pastorang. Ada beriu hi jangan oblay. Uyap. Fi ka por bo oblay utau yu beriu em. Fi teng ki beriu ki perkat be utau nam takaniam. De kata ki ong be uni long kani di kaniam nang kong oblay kam tau ya kaniam. Nama kaniam ka de penda berkom. Utau bandan bo beriu unlong unong mane. Nah maya kandai riu. Sam cispak sopupra. Kekren ni kata. Kekren nadu ki jing tau baro. Ka sengi benai ki kelur ki lum ki kom tak ter tu batai lu di baro adu senrang kan thai kena ki teman baro ki deng kam bani ro yu blai kamu blai ha por bo utau yo briu bo un sawa na ka benta jong blai kamu mon kini baro ki don ke jing sawa dia kata haba ki scientist ki poi mas ki asngo to ke jing sawa ta kadon be to ke jing sawa ka song blai ni ki song baro ki ro yu blai Pi ublay utau yu breu gede ba ubreu un mani yu ublay lamba ke ketin ke jong un yaro ubo yu hak ta jaka ublay ba ubreu ngala man ong ye pi ki itu dei we ki da tip we ki da suto we but handre ubreu pat uyai laj no nakata but haba ubreu uyai laj no nakata fi ublay por ba nganget bet ba ublay por bola thau yang i baro fi tip utap ke jinglong ba bahas sudah ta Hau Adam kadon metu jinglong ke bahas sudah. Jingklim. Jinglong auria. Ke jing shongkar ber kimrat ada kan thai ha to por ke jing shongkar. Hei ba finapet ha ka por jong Moses ubleh ru da maham ya kita. Hadu ka testament thamai ka wan rai ka jing maham. Ke jing shongkar kumta. Ubri ubait dah. Hakiki baro. Upen mi baik. Hara si sen ba ka pop ka wan rung pan. Niyo I wadon ke jing yap. Si para kadon ke jing bishni kani pat kapen I ba ke jinglong ke jongi ki brio ta ka kutno wat mentaro nanget ong vi ubrio haba uklim ya ka tengah ulai par sakawai berkani ka tengah ka yam ta ka jing sngo tentang ka poi ka depression ta ka jing sngo ki kon ki yam pa fi don hangno ta ka jing sngo berkata kamdai na ke jinglong dong blai yang ini lah tahu kajing lah sering kedur jong belai yang ada ban suto teh kata. Tapi umur ni habaniat balai ngilong kumta. Berkata iyo ke jubab ke dem na gospel Marcos kelenong ke basau ta. Nama hang tu ke batai ke kendo. Fi teng ubri utip teh bapa. Utip bapa. Hari umla ban lai balai you. Pi dapat yang tu. Kadon sau jat ki kendo. Bat kene ke bentar namar balai hakapor bo bleu thau yang I janai te ulah thau bha te yang I re namar bangi ngi hap sakapop ngi kalalong no segini ki sau teliki ne sau jat ki kendau ta bagi kendau ki bakum no ngilong katangi habaniat mentapat ken mentangi habaniat namar bleu la bu lupai ke jinglong ka babha ngi baro ngi tip ya ke ai ke babha ba ke besniu hare ngimla tang menjit ya ke ai bagi tip bagi de ban le ngimle Upol uang mo ngalek man ia kata kebangam day ban le barka pop ka penle yang ai kata. Tegede nama kata ngi haban yet ia la dia. Ngilong ki kendo ki bekum no. Hatu ki kendo ki basai so. Ngi bapet ja kene ka por. Ba pidon ni katu kajeng kata no belai. Hatu fikala shisha ne fishu yam haidi por na. Mo pine pet ja ka banongkong mo tu pastorang al fi pule. Tu sngo hakmi unong bet ulale no ban bet. Tekala jah bodang bet badan ulahap renti. Barki sembenai kilawan barkila bami Te uai pat ulahap alor ke jakamau. Hakbam dan bukan kendo. Te kumne ru ulami nabakamlong ke jeleu ke kendo. Habakala yang kesengi te la shit terkong Bat haba dan tiet ulayap berkiang. Uai pat te ulahap apa yang kiding sya. Te kita kiding sya kilai mi barkilai kejab Te syem la seiso.
Uwe pati ulahap ke kendo ke bapa. Baru ulai seiso. Bami baman bonde. Ti ulah sei ubalai posha, banre posha, baru basis pasha. Ti ulah ang haki, ubaran kishko ban sngau, tuun sngau. พี่ฮังนี่พี่ปุเล่พี่เยอะเศร้าตะลีกี่ขันโดนะในเศร้าใจกิจิงล่องจงเดียวงี้ดีบักกุมโนกระตากในกิจิงกะลีงี้ล่องกี่บักกุมโนกันในกินกิสา Mut bun sen ni hab di man keli hi yala dia, ngilong ki bre bukum no. Mangin yo, mangin suthu te. Mar balai bun sen ngingim tip ting ngilong kum no. Kemak ngi ong ya ka tien paring mo ka identity crisis. Ngim tip te. Dengi tip bang yang ngi la thao ka dur ka jong blai. Ha ka jing stream ka jong blai, ha ka jing long janai ka jong blai. Dengi tip ya kata. Mut ngila ban suthu te ya kata ka jing im ka jongi. Ngilong ta ki bre ki bakum no. Ma blai ngi ya phai yang ngi ulong bagi krem yang ka juish ka ju na ma blai kumbala kren no huzaya te. Ma blai ka duna pla te ka jing tip. Ya ka ka tien ka jong blai. Ta daw ngi i ba ngimlong te ka ku khndo ka basau. Khndo ka ba ka basi so ari bun sin ngilong kum ni ka khndo ka bla hap ru nanti. Tau sembai bla hap ru nanti. Ngilong tau sembai bla hap ah ta ki mau siang. Bun sin ngilong te ki sembai bla hap ta ki sya. Đây là nghĩ là số thô bát cái cái bình long long sao tàu cũng muốn sum bài là hạp hà khẩn đầu bà pa nhập số thô ý thế hà bảo sum bài là bẹt hà bảo khẩn đầu sum bài usi so bắt ngim yêu ý thế cái ta mà balik nghĩ lạc lệ nó nghi long kỳ ấy nghĩ đẹp cái này cái gì kini cái sau tuy khẩn đầu kini kỳ ấy กี่เท่าเยกี่เอ kỳ thô kỳ ấy Kababel ka orang ni kemengi pulimentan hakmi unong bet ulalek no ban bet tegala jah ba udang bet baladon balahap harut lenti bat kisim beneng kilawan bat kilabam ya Jesus explain ya kini wang te kita kiba harut lenti hak bala bet ya ketien henrei habagi yo snow kumni ru usaitan lawan burong no ia kata ketien bala bet hak dok jongki kani ke keren bet ka dok ka ba ka donut ka basarong ka donut ka bamnget riya sung na ewi kata kabam tre ban pediang kabam tre ban pediang kani ka donut ka basung start ka basung nang ka basung ula dari ong tu nyepet na ktin jumble liu ta ktin pun ki bre kong ki ai ji kai teng ong hai ka don kata ka ktin ka jumble peni teng ki ong yang ngiru bangi hikai bakla tading ta ong peni na engi hikai bakla mo peni hai ngi kai bakla re de maki ki bakla jing sha mar begim priang ya ktien ka jong play kalong thik kumba la bet unu sembai klem mi te ka shune tang ka to ka ni wan soitan bo bam no ka babel ka ong ba kita kisim uri soitan bo wan ban bam no yau to sembai mar blai ba ka e plot ka donot ba ding ta Ezekiel ka ong ba kidon not mau ki ba e ba ding ta la da utrai klong yi te ki donot mau ki sa ki donot mauมันเลยฮับบุคลองว่าไอ้ตะกดอนดกับทำไมตะกดอนดดอมองบรูไอ้มันเสียมจูบัดยากตะกดอนดกับทำไมแต่เด้งตาละดาอุบเรียวฮีอุเอะกดอนดละคอดกดอนดเมาแล้วเนี่ยกตะกดอนดกับบาชุลองกุมฮารุเลนตีกับเอะอยากกับบลาไอ้ก็สเปลกันโนลาพรุ่งนี้ก็ตีนจบเลยลาเป็นสตุกันโนของงี้ตึงเงิมเปดียงงี้ตึงเงิมไงยาบิลาละก็จงกันเลนตีMargadon ki brio ki ba ya la ka jong ka theology, ha la ka jong ka belief system, ha ka theory ka jong ki, ha ka theology ka jong ki, ya ka ba klemdon ka no ka jing tho ane ka jing pinsisha. Tading ta ngi nget ya ka ne ka ktien, ka daw ka long ba ka ne ka ktien ya ka e ba ka ong ka ja. Ya ka e ba ka krenam ka long bet. Tading ta ngi nget ya ne ka ktien na marba ka de ka ktien ka ba im ya ka bala kren daw blay ba uneu ktien hebrew Jesus Christ ba uneu Jesus umdei ubashu yo sngau kumto uneu Jesus umdei utau balashu batai kumto udei u historical figure so u Jesus udei ubashisha uladap wan arajasna menshwa shagani ga perthai udapan pau le udeu ei bat udei thu lo paru ya jingyap jangu udei thu lo pa ya jingmi pat jangu paka jathik kumta bo thu lo paru won sawan biang tadeng ta nginget ya gane namar ba udei uktien jong blai ba kane ka ktien udei sembai tadeng ta lada ngim ngai ka ba mot hi thik ka long be kum kane ka khandau kan ya ka bala bet u sembai re kam dan jing men toy
Pet yo baka donut jong firu ka long kumta. Pet yo baka donut jong firu ka kumta. Yo ka ba usoitan urong no. Wasi sin ba urong no usoitan nam urong no sendan jaga jing im ke jong fi. Unrong siya un yalam ru siya kata ka jaka ka ba un salet. Ba usoitan kan mau gane ka we umla ban ker khu yela de. Usoitan umla ban pen em yela de. Usoitan umla ban le yela de. Lada pi sya rong ha u. Unumla ban pen em fi, unumla ban ajing sok fi, unumla ban ajing kemen ya fi. Dari udai unong tu unong penyap ba udai hi unong penjot ba yela dir usa jot yela dir usa kot badeng ta urong no ya ba bon ki men sim urong no upen khnang ke do no jong kiru kom balong tik uparo ba ble upen snon ke do no paro ba ke do no paro ke ba ja kawan ke jing men saw ya ya ka yeng ke jong ba de ka ri ke jong bara ko tadeng ta ka kerpat ifi ke ne ka por ha ba fi snol ke tien ke jong ble na ka por what ai ba unu sembai ya ka ba ble ubet ya ka bau bleu ai fi bagan long leno what I pin long ta khndo ka long harut lenti ka ba shu long ba ya yang ai bang ni ka tien ka jong blai kan yo jaka ha ka donut ka jong pi man ni ka tien ka jong blai ka dei ka ba kodor kan ni ka tien ka jong blai what I bo soitan on rong no ya ka ba file sngo pdiang ye ka ngi kren baling ngi kren ka nim dei me ki kwa an klan niam ye fi kan mau gini gue mendai magi kwa ban pen kala ya kan niam jong pil ni ya ka ke jong pin ringi kwa ha pio ke tien fio ya ke jing kala ya ke destiny ke jong fi pila kala ke destiny namar la film dan ni ke ni ke destiny ke jong brio baro namar ka bainong jaka pop ke jing yap ke du jok bet tadeng tangi kren ni ke tien ban pen kala ke destiny ke jong fi bagade ke ta la fi priang ye ke tien kamut kata ka bom jukut ke jong fi la tikna sino fin poi Lati kena ba fin let chano. Badeng ta kwa nong fi kan ke sengi bang ya kren ya chapang new sembai. Gade ke tin ke jong blai. What I ba ka donut je fi long ka ba please ngada dwai. Ngada kerpat ifi. Pediang ya ke tin ke jong blai. Mar manta kadang de ka por ka ba fi pediang. What I bo soitan on rong no. Ya ke e fi la yos. Nget pediang ya ke tin ke jong blai. Krisa pastor ke ba fi ong fi. Mo bali uji suru udah keren hi kata mo bu amba kini ka donut je kini ke beri kelar ben pelan. Kiran ki khamat ki ne ki mi kiran ki skor ki sngo hre ki mi sngo but ujisu do ong to hiru ong ngara kwa plat begini kin yu de lagi khamat begini sngo de lagi skor bang yon pen kiai ki bak ki ki bri hite kum fil ong fi ki karben plat ka donor ka jongki te kim tre ban priang bat la kim tre ban priang ka destiny ka jongki maka debe hadu jok rede ki priang par kala pen kalano te kata ka destiny ka jongki ka debe ka bam skot bat ublai but ngidon kaman sutu ya kata ngidon kaman wad ya kata ngilong ki bri ki bakum no ngilong ni ki bri ko bakum kan ka khando kum ni ka khando ko banikong ala banong bau tau sembai bahap urun nanti what I ngilong ta wanam song he wanam song salong kare kata wanam song start but ngi angu sya ba fi pen sya ngi lima kan ka khando ko banikong bahap urun nanti but khando pat ka ba pastor ko tau sembai bahap hau tau mau siang ka bumut kum no pat kan dia Syabangan keren ya kata mo. Finang keli kendo bar. Finang strat bu jisu ong kum ni. Kita bon kimi ok kala bamut. Kedau kedai kene bu jisu popila keren. Keren pulih ni kapon gospel Matius khatlai. Karsan nabak ka download kini ki brio kila reben. Pi kene jisu poi keren maki senran. Maki senran ki ong beli trami keren be daka parsida. Dekat persipo ong ni. Pa kita ki senran ki lewan hu bat ki leong hu beli ba me keren haki. Parsi udah ya tote ula ong haki nabala ayah pi bentip ya ki mayan ke ima ki peneng hari om syamla ayah ki fi hang ni ong kam syamla ayah ki nang ta u continue ong belayu u batai dekat bakat san nabaka download kini ki breu ke larben long tek teng ki pring ki larben mo haki atas kana ne hayeng larben nang ta ong ruang ni ong ba bat kila skokia dalaki skor bat kila kabrep ya laki khamat but yo kinyo I dalaki khmat but kinyo sngo dalaki skor but kinyo sngo thu dalaka donut but bakin yo kela but bangan yo penkia ru yaki fiu try wong namar don lightly ke benta kedeng dikata ka sembai babet hata ru lenti haka gospel jong Lukas kong tau sembai de ketin jong blai but kene ke ketin ke jong blai habala bet ni haban yet ila de yo ka donut jongi kalong ke berben kabaar ka skor jungi ka bakia ka khmat jungi ka bakhabre pai ba ka palong kumta kanyam ka palong kumta da ba ka palong reben nganong ivi ba bangim ngap shu ya ka jing sisa ngi piang bait bangile ya kane
Sidon ke khmat ngim la ban yoi ke nama la pen kabrep. Kumbai pastor sidon ketuk beci ong mo. Yo mo tentang gi mo pendeng de kayit khmat ta ben I jerngam bai ki pelang. Mo pastor mo. Kemat jerngam. Yit khmat jerngam mo. Ki kabrep yoi bai kum ta kim yoi de ki khmat jong ke jing shisha ta. Nama si sen la dala plate no ya ke khmat butra ong ta hang ne. Kin yoi dala ki khmat ba kin yo sngo dala ki skor ba kin yo sngo thu da kala donot. Yo yo sngo bat sngo thu. But si sin ba POE ayu yela de. Kashkor ka jong pi pisngo ayu. But ka download ka jong pi da. Ka sung tho ne. Mo pastor kum no try pastor. Ya kene shushu ban sung tho. Kani di kawai bagi berigam justunat ban ang kala ka bumot. Belain kala. Amar ka Bible ando basdang hi ka testament ka bathumai fin pej. Bau Yohanes uyalap shwe kata. Ki berigam justunat di kata. Matthews no balai neger khot ka ban kong hi ong ha kita ki sngi ulawan Yohanes no pun baptis udayalap hagri cloud judia uda ong to kala ka bumot na ba hima ki beneng kalajan. Balai ba Yohanes usha khlai khli kadaw kolong buyalap ya kata. Usim Herod snobang ban yo snow ya kata kegentien ban ong kala ka bumot. Tadai ta ka perthairu pin ong kala ka bumot am pikala long shon de ki. But lar ong kala ka bumot am ka perthaikan shon ya pi or jisu ladap ong ka tar kum ka perthai ka shon nga kum ta kan shon pi balai ka shon. Namar ngi ong kala ka bumot. Kala ka bumot. Kala ka bumot. U jisu hadin nang taru da ka ju hi kasur. Ulet ba uyalap ong to kala ka bumot. Hendak Gibril am kim kwa ban yo snow ya kata. Kim kwa ban yo I kata bagi long kum ta. Kim kwa ban pediang ya kata. Namar ki ong te kata ta masu ya hap. Long kari katai pastor mo namar katai kari ka jinglong jigi brio hi. Mar su thu te la jong ro blong kum ta man chwa. Ki khamat I ri ki mi I te. Ka skor yo so ri yo so namar balai kemo ong vi bola polia te jisu ong ba ka dono kala braban pelat. Kumbodon ka jia kata sendon iwe mo. Iba chusenran mo. Ba ngekema ba syang po kali ngatrai pi finan lang to kali. Kumbang ye jngai kumbang ngatrai san pomitar lang ta ngiong tat banyak ta. Don mau khmat. La batai te don mau. Uyo sngau ta. Ka kejat nya bai. Harus terabe dalam tu mau. Nasong ki bru ki long kum ta. Nale wanda ye ki. Ngada kan mau ngapkem I yong kum ne. Ngayo I. Henry kam kan mau ta ban bre. Kata ni ke mama ta. Kibriu ki don ha kan jado dapat te ka khmat ko biangi, ka skor ka biangi, don lur ka don nomor klong snam nang tiet mo, ne khasi dong libar mo. Katar lang tiet nama don lur haktin perang lawan jaga libar mo. Bat kini gibiang lur dong sedong. Ada ka jingkli on ka trekampur apa. Kata ta ka de jingkli. Yok isu kabar baik ne ki khmat. Ki kabar baik ya kata ka jinglong ka jongki. Ba kinai play nama yo sngo yo kawan ka jing sngo thop kan. Maktin jublay ka ong mapastor no Yohanes no balai ne dekot ka ba arpo arwe ka ong nama ubreu baro obiele e ka wasne ushon ya kata ka jing shai but umwan sya kata ka jing shai yo ba on sneng persya ya ki jingle e jong u hendrai uta obiele e ka bisya uwan ha kata ka jing shai ba on yo pen pau ya ki jingle e jong u ba ublay ulale ya ki keren shai hang ne baladau tau bre upediang baulong ubapop uha banwan ta siya kajing syai. But banwan siya kajing syai. But ka namar lai syai. Layu ilut tengkeren. Tada ukwa ay ban syong miya ka badum. Banyo le iya kita kajing le jong kajing dum. Namar habadum ta le ka baman. Mi ita mano-manoro. Napiwan siya kajing syai ta. Tada fidan tang iwe i ajmat layu ita. Fi besar hang tu dekat arpaway. Mos tunat tu ba ong ba. Hara uta ubayai le ya ka basisha. Uwan ha kata kajing syai bu unyo penpau ya ki jingle jong u. Ba hau belai lale yaki. Pi hang ni am pila da pilet ha ba jeliu kan ka kantin ka bomon ya kai ka ba belai lale tau breu ta abu wan no sakring sha. Fi long kum tek kum sakayos. Long tek kum sakayos. Fi umdan batet trai bu bam sap. Abu wan su jisu tu wong ngan pai no ta. Fi ka to ka breu ta badan long ka to ka tangon. Kapat ju cha expose ta kum ta. Jisu wang atep. Padon sangut kilok. Pertama pasong rum dei jong pa. Expose. Henry hakata balapan pau. Ya kata kayo iru ya ka jingle apat ka jong blay bakat no bo blay uit. Amen.
Fi lada fi usai tan syukur. Men lek kum tu pekin satip lut ka burom jong me bakum ta. Cuma mata ubri ukulem. Ukul ka bomot ta. Kalau kaptep beli ong ka lok tu fi ka baik ta. Ai bu ubli ai ka bori fi de. Fi tu apa ayam yok mana tep menta pi syong ha ka ta yeng am. Pim dan jing day de ba ka lok. Ka relationship jong pi ka mentoi ru am. Pi su syong tu su lang su pisa be namar ka don ka men simpen rem. Pim kwa ta ban ni. Pim nur ban ni tu. Baru syaitan orang tak ustang ban kejap ya pi. Badai nama kata pi di keput. Namar balik ka don ka jing perem. Ka don ka jing susi. Halu try orang wan. Wala nak apa ho ikan pau. Namar ka Bible hi kala ong. Haba ka pop te kala bon. Fi da pulih na station nong room, nong ka pesan dekat ba arpo. Hanre haka ba ka pop kala roy belin ka jingai kala roy kerhai kam tam Fi kan tam be ka jingai ka jong belin na. Kamu tahu bangin buri ega pop. Kabha bangi wan sutra, barha bangi wan sutra yam. Ngiyo ke ibu try long. Fi try say yang ina kita ta. Ada pekat kar ka pop jongin gim dan hok ta bangin jong. Hari bangi yo pat ka jingai ka jong ublai ta ka tam kerhai ha ka jingim jongi ta ka kam tam bet ka jingai ban kata ka pop. Tadi nama tangi bangi wan am. Fitep ngistang man sutu. Bat hang ta ka tin ka jong blai ngin pai biang menta mo pastor rang ngin pai biang sachi sin gospel Matius. Ha kal nong ka ba khat lai. Bat bakin yok kala bangan yok pen kia ru yaki. Babon bapang dah munta. Umdai pang tangah ka do. Bapang ma pang jimpang ki babon dah jimpang. Fi apa ngingit ngine dua try pen kia. Hari kidon ke jingpang ka ba mensim. Ka jingmong ha ka mensim. Badai dia tang utrai. Pait nak kata jing mong jumen sem kon rai kuslai. Dalai shu doktor on QBP belai fi dia tia fi kuslai shini belai. Kum tak ter ka kiu. Kawan rai gini ki wei ki jing pang. Namar belai ngid pang ngamen sem utrai wong si sen ma fi ple. Ngala man pen kia ta fi. Bakal untuk pop terang bang. Tadi bertanya ke pop ngi haban man mai ban plano dia kata tien utrai kong plai ke pop. Kadai kata. Ngim pla ta fi. Tapi yang pla, ya beli pla, hau beriu deh, hau try, map. But pihak ban yang ini, pihak ban yang ini, lalu mentang ngala bakla, ngah beli ong teh ilok, map ngala bakla. Bakal lok rula dah lala kekeren banyak kata kopor, kami rap lang ya pm. Hab dua itu orang try pen kala bamut, manum dom bang namar kani kadom ya kau no, ya ka iru, pimla liye deh. Hari at least pila ke jing ke ba free. Pimdan ketua jimin sim jok jing penrem ta. Usaitan urong no baru persakut ya ubriu hak jing penrem serta jing Ai bu ubriu plano ta. Pla ja utorai. Balada day no balapan mong kumbong sakios ken. No bangala yu tan hang tai ngap lagi bersio. Fika tadi ke baya. Cuman mentang alabam to pisang ngala kalabamot ngam lagi siu to pisah asrai ngala kalabamot kata kam lagi jing kalabot cha. Hawan cha jing cha ta. Bat banio ke jing le ka jong ublai ta ka jing jing ke ka ba ublai. Upelong yang ni. Kamsuk utada, ban utau bayap haka pop teh bar, haka beri. Bat bantep hadin belayap lale ke. Sip don kowe ke jigja, fitep kata yeng. Uyap tau kupari yang. Por belayap Terus lungo bah kata sitep wan yam kata beri. Bagi don lain kita ki kena ki wan yam lang. Lungo kata yeng menu kene we yam kumni. Dan mestip menu beri kene. Lamar hak tak balik tep tekim dan yutan. Hanre haru da poi ke janmian lak tep. Udan tengah ta. Hanre fitep. Udah uriu badan nam dan burom ta. Balagi porba tep ro la puli. Hanre damian katakan nam kala jalut namar balik uburi ila ke jong kapop. Dei namar kata angin wan hak jing syai. Wal ailat bosok tan rong no apa yo sko ka tin to balik. Ang gadi kata mu jisu ang ngalong kajing syai juga pertai. Tabuan hanga num ya syu ko bedum. Gadai. Pasal bila pun boleh nang gospel jong Yohanes nombor lain kalau arpuat puai. Nama boleh bunsin ki kuasa te ban chong to bedum. Ki kuasa ai kata. Tra ko di betang man chu wan be ho jisu. Ho jisu yo ban ai to ka jing syai ka jing ka jong ki. Hai bo ka wan ka jing syai ka jong tra ki num ya chu to ka jing dum ka jong ki. Hot ka e ba pastor ning ko. Gadai Ko ma fi on fi pastor yo ka don si syai yo ka lok ru ka pedru. Ka e kata nyap priang nyap ademet ya kata te. Wat ulok rio pet dah pula. Kadi kata. Lah mana ni ka pangam tang kalok. Yo ulok ru pet dah. Yo email par dah dom ya pi. Yo ki kon ki dom ya pi. Yo office pi tri. Pilate pencapai kamru. Hari hang tak pi. Kata ke dia jinget nya. Pi ka Bible ko ngiya da jinget om da jingo i de. Ong mengilang ngai te.
mangila plat ya abala plah abala nget hu try tu try ban tip ya kata ke iba sawana ke jim ke jongki Tapi yang tak masuk tu tak lentiu try long bakem. ha kali kata mo kumau David mo aba ulia pop te aba ulia pop ka bet seba aba ulit ban plah mar ko jong try but uhap ya pada mi ko to lenti Ah. Tu try kami no amiu. kami no bat waru Absalom ulia persayu te uhap ya nyamar balik ublei ma ya ko pop hari itu konsekuensi sepak atau jingmi pate long ihap ya mengi ka to lenti Hoi, kedai bawa fi ong fi pasal ngi haban ya. Hari hang ta em ke jingai ke buan nang Kata ni. Berkata ke jingai em, wala nang ni syak keren, syak kentaj, syak BM ni kiban bet. Ni kiba pastor, kiba bon. Kiba jia kum tata nama kata ke jingai jongki. Baki ya lang ba. Kidon kibriu kiba le pop shisha. Kidai ban kalah mo. Kidon kibriu pat kisngo ba khlem le pop te. kemama dia kata so Kare kata ki ong be ngakhlem tu, ngakhlem klim, ngakhlem saki lamler, ngala burom mikmi kpa. Kumba ong tu samla Samla ruspa. Badan kibriu ki ong ni kristan itu ong be bopop. Hey kita ke pop. Ma ngam ju tu, ngam ju tim, ngam ju thok, ngam ju skor. Kumno ki ong hana banga ngapop. Tadi inta kumno an kalah ka bomot. Kade kata te, let's say mo kata ka pen ka dok nut jong pi. Benong begini ki kristan sisa ki syukur no pop bi yangi. Nga bului-lui ngam dani ai. Da ka jing sisa ka long. Ba file na fimle. Kam dai ka ba file na mdai ba file. Dai baro ngila don lupa ha ka condition jo ka pop. Ba baro ngila le pop ngila do le na ai ka buram ka jong play. Usumbai buan hier ne, usumbai jong PM, utau usumbai te la pelong i PM, du usumbai bula don lupa na ka pop. Tu usumbai ba pot iam la dala khaya PM pin pot hero. Tagade kita namar kala wan na ka pop, piru pilong ha ka pop. Piong aba bah usumbai bosneu udai bosneu usumbai bapop udai usumbai bapop tadeng ta fiap ban yo usumbai batmai pat utau de Jesus Christ fiap ban pediang ini keketian tagade kata kan ke sengi kerpat ifi what I bafin pen ka donot ke jong fi do not harden your hearts ong keketian ke jong blai pediang spendrit bila dia kanum do nong i ram ya fi pediang ya kata ba fidan kam yu nong penem balai bu jisu ha ban yap agading pana namar ba ka consequence jong ka pop em kading besar kai palat tadeng ta usamla upet no nang ta ngilai kren mentan samla ruspa namar pediang ya kata ula pet snow si nang ta ba kata kading jing shabu no brio uba kentat yu Jesus Christ ha ban em ka jing em ka ba snow si ka jing em ka ba kuslai ka jing em ka ba thli namar bala kentat yau nong penem. Dan kita ke Babel kong kita, utau samla ulami isngausi no nang ta. Kita ampuli kita nak ketian ke jong blai. Bani ke por, la dadan pening jong fi kena ke sngi. Bagi la isngau ini ke ketian, la bet ini ke ketian udah sembai jong blai. What I ban hap kata ke rut lenti. What no pen cuy ke dok not jong fi please. Sngo bah. What no pen ke dok not ke jong fi. Namar kan ni ke decision ke ba vision ma kan ni ke miet am. Karai ke bom jikut ke jong fi. Badeng ta lada pila pediang ya nu sembai ubelong Jesus Christ nu sembai bo em soitan unum la asyu ban rong ifi unum la asyu ban bam ban penjot ifi ni ban pen kedang yo soitan ngakwa ban duai na kam tan jong fi kan ke sngi ya ka ba da ka donut ka balwet da ka donut ka basngorit da ka donut ka ba pendam admit bangadon kami unong penem ngingim kwa pin kalaniam kan mau kata ka we ngi kwa ba pin kala ka destiny ka jong fi ngi kwa ba pin yo ka jing pen em ngi kwa bani i ba ka jing em ka jong fi kala kala na do man ta ka sngi ka du jok kan kala sha ka mdang ka jing dom sha ka jing shai ka jing yap ba fi yo ka jing em ini duai try ka por ngai ngo em ko pa na ka bantai ni kon gi bi snow ka gospel try nga duai nga ka khu ye fi we pi we kibala yo snow ngada duai ngada kerpat ya piru afila yo snow ka ktian ka jong blai wan pen ka donut ka jong fi kom bagi kon Israel kila pen aga ta ka klau but kila ya plar ha ka liklau ka ktian ka jong blai ai ba ka donut ka jong firu kanom yo ba ka ta ka basneu kan wan yo ba ka ta ka jing yap kan wan ka por ka dang don ya fi ya ka ba fin pediang but ya ka fin yo ya ka ta ka jing em ka bam jukot daw Jesus Christ kan bangada duai ngada ka khu ya fi kanuna ka man sim ka basarong ka man sim ko pun kanuna ka man sim ka basngo men katakan do kan damno namar ba fimla ban sngo sarong
พิมละบันเป็นแห่เอละเดหากมัดจงอุบเลยพิมลองอีรู้แอมเดี๋ยวต้องอุบเลยบนสงสารองเดี๋ยวต้องอุบเลยบนสงเหะนำมาอุลองชิชากุมตาบางกระดวยงกระคุยฟีแต่ก็มันเสียมจงกระจิงเงแต่ก็มันเสียมกระจิงสุขยาแต่ก็มันเสียมกระจิงอีดเงพี่เป็นดำมีละเดียกระเตียนกระจงอุบเลยว่าพิมลองก็ตากระขึ้นดอกกับประเดียงเงี้ยกระเตียนบัดเอกฟินิโยกันอยู่สบายอุบลองกระเตียนกระจงอุบเลยอุสบายอวดมจัดชูลาโดลาโนรูพี่ประเดียงอยู่สบายว่าพี่นะดูมันทากระสงิงกระดวยกระกระคุยฟีหากกระเตงกระจงจีสุกระจิงสุกกวันกระจิงเมนกวันกระจิงกวันหากกระสงิหากกระจิงจะฟิลละประเดียงกระเตงจีสุกด้วยอาเมน Amen. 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 Ingat Syafi omat kajing kerku limba kani kektian ke jong play. Bat ingin saya kendu biang lesem tiyo. Hei bingin ya pat ya kani kekendo ke baar. Atau sembai bahap hau mau. Tetat dubi syam ya pat hawe pat kesengi. Ubli kajing suk nor kalamangi baro. Amen.